Ka design ki riam yatho baya pher ka way na ka wepat. Tang na wets. Hamaulay moro Shillong. Kubli fi barok nang pe bati CTV yang sebai pish Khubor kimat bar hak bastang inya phashwa shiki Khubor nakajla. Ka expert committee ka bishar benya haloka reservation policy kala khot shaka public hearing yeki kunhun ma phero kumju yeki riu shimet ki bala pha yakajing ajing mod chongki haloka reservation policy. Kini ke public hearing kala sedang ha ka laitrik Risaw haduk ka santrik Risaw nang ba Shillong bat aduk ka arpuitrik haduk ka arpusantrik Risaw pat hatura bat William Nagar. Vice Chancellor Jongka School ba North Eastern Hill University Professor Prabha Shankar Shukla ulakan taiwar ya kejingkeno Jongka Voice of the People Party ba kirukom trikam Jongu kilong persya ya kitrai Jylla Jongka di Jylla Meghalaya. Ha kejingakran mikla patai Khubor Professor Shukla ulaong ba kejingthung ya registrar ba kiwei pat kinong hikai ha ki department ba per la le da selection committee ba layat katkum ka ag Jongka School ba nihu. Justice Indra Prasanna Mukherjee la shimti kum Chief Justice Batmai Jongka Ying Bishar Meghalaya High Court hadin bolo syak pentian smai haulat ke Jylla Meghalaya u CH Vijaya Shankar ha kejingalang ka balalong ha Darbar Hall Jongka Raj Bhavan. Justice Mukherjee la syak thum kum Chief Justice Batmai Jongka Ying Bishar Meghalaya High Court ha ka Ministry of Law and Justice hadin bala ajimut da ka Supreme Court Collegium. Wirang bayo bala tip kerteng kum uba Macmillan David Suchiang na kasnong Shangpung ula doe yala ka jong hajing im hadien baka kali Maruti ka baunya ka badan yo number ML not Sun G pra iwe Risaw kalai tengku bat ka we katrok ka badan yo number AS not iwe LC Sun pra Risaw hajan Joai Civil Hospital haka step laitrik Risaw arja apusaw. Unangnya katrok bala itu kerteng kumu Anil Warfen na kasnong maurang keneng pamlaher. Ulalit ban IT no yala di hakmat jongki pulit ha pramer traffic cell tang hadin kat tu kat nipor kani kacingja. Uwe rawan ya bala tip kerteng kum uba hostanding nong steng ula mensaw hadin bala hab hakariat ke bejrong kum ba arspa put ha kawi kejaka bala tip kum ka light mauro ramken. Katkum ketelong Khubor bala yoklum layat hu ba uni orang ba ula lit ban kwai dok ka ba upersa kurim jong u. Hendrai ula hapen ban syarian. Kakunhun jong ka search and rescue team na katanat fire and emergency service na Shillong tang syok jing tip halokani kila lit sha light mauro ramken ban sayo ba hostanding nong steng uba sakut hariat baroshmin. Ka North Eastern Electric Power Corporation Limited lani ka nipko kala shimti na kabanta shisnam kanthi banthe yakisong pendroi hakashnong mangkudok dempem. Kathong jong kanipko ban shimti yakini ki artini kishnong kalong banwanra ya ka jingkhu jing suba ya ka shnong kathau hakaba an shimru sawut kinong shong shnong na ka shnong mangkudok dempem ban siu dakatulop makin pinkhut manla kasngi yiki jabot japan hakini kishnong. Lingba kani ka sienjam kanipko kala pendai ru daki boarding ban penthaba jingshai ya ka jingkieng duan sings il kaba penyap bit hadu kata katai kinong let nongwan bat ikinong jongok kai Pyrthei. Mentapatnya Pash Khubor na kaliki benta jongkari. Ka jingya brio na kada ko jiya kan art ka shukhi biang minin Ukhrul District jongka Jylla Manipur menta kala poi shaka sangwat kat bak ba mensaw pat kladan lai phongwan. Kini ka jingya kan art kala mi hapren ki art li kishnong naga kataki nong shong shnong ka hunpun pat ka hungpung. Kada ko dei na ka jingya kini put hakapor plong jingpun khuat shnong hakas ngi khaw Mahatma Gandhi. Hakani ka jingya kan art kala mi pin ban ka jingya sian. Dan na pedeng kinong shong shnong ki bala turda ka bor sha thanat ki pulet bat kila rong tu yiki suloi bat ki kuli na pot thanat. Ka sarkar Assam kala shim ya ka rai ban thau no dakiko district ha ka Jylla Assam bat ka Assam ka de ka Jylla ka beningkong ha India ban le kumta. U mitramba ka Assam u Himanta Biswa Sarma ulaong ba ka ni ka jingle jong ka sarkar ka long man penyajan ya ka sarkar bat ki pai ba. Ha ka sin sedang ka beningkong ka sarkar kan pentrikam shwa Live Kratri Kiko District berkini kin hapan penbiang lut ya ki jingdon kam jongki pat ba klem da don kam manlet shadu shikinong ba jongki district ki jongki. Ka sarkar pedeng kala pentip sya ka Delhi High Court ba kala pelat no yang sonam wanchuk ubade uwe ni kinong tremon singobha. Wanchuk la sya kem ha ka live hotri unai lur nambar baula penken ya ki kendon an da ka balet ben pelong procession ha Delhi ha ka baula wan yalam kumba shispa ngot ai ki brio na ladak mandawa bade ben pentrikam ya ka 6 schedule haladak. Ka United Naga Council kala weng no ya ka jingthmu jongka ban pakhang shnong sapu prakanta hadin baka Ministry of Home Affairs kala khot jingalang ha ka kharwe tri Risaw ha Delhi
Ka jinge ki jong kan ka seng ka di halo ka jingdawa ban thau nyautli ki district ba thmai ha Manipur ha ka jaka ba shong basa kinaga. Uprashan Kishore lapin bina baka kunhon ya ki jong u kabala tip kum ka Jan Suraj kan kalano shaka seng san Pyrthei ya ka ban tip kum ka Jan Suraj party ba kani ka seng ka ba thmai kan ya kunlut ha baro aspa sa pulai tali ki constituency ha kani ka election assembly ka ban salong shen ha Bihar. Ukishore lapin bina ba Manoj Bharti unde working president jong kani ka seng Manoj Bharti ude Indian Foreign Service bat balabat ru kum ambassador jong ke India ha ki South Likiri. Ki Khubor na Kylleng kiri ke Pyrthei. Hapo arpasau kanta kladan sapul ringot ki brio ki balayap bat prapasan ngot ki bala mensau na kada ko jingther namding ke Israel ha Lebanon. Hakawai pa jingja arngot ki brio ki layap na kada ko jingther namding ke Israel ha nong ba Damascus jong ka Syria. Ke Israel kalakam ba ka jaka bat her namding ha nong ba Damascus ke ka jaka retingan jong ki le no na Iran bat na Palestine. Iwait pa million ngot ki brio ki la phetkrat na Lebanon na marka jingai biteng ke Israel ban her namding klam sangye. Na kini ki babuan ki ki bla phet Syria. Ka jing phetkrat jong ki nong Lebanon ke na mar bakla jirpla ka jing kan an hapren ke Israel ba ke Hezbollah. Kishipai Israel la pinmana ba ki dan prangot kishipai jongka ki bla yap ha ka jing kun thma persha ya ka Hezbollah ha Lebanon. Kishipai Israel ki la her thma ha ki artli ki jaka ha Lebanon but ha ka ni ka jing kun ka ba shirkai. Prangot kishipai ki la kelon yap ba sangot pat ki la mensau. Uwe ni kishipai bala yap ude barang arpo arsenam kerta. Ka Hamas kala kam ba kadai maka ka ba senret kuli hanong ba Tel Aviv jong ka Israel ha ka ba hinyang ki brio ki la yam. Katanat shipai jong ka Hamas ha ka Al Qassam Brigades kala kam ba kala yorung hat nong ba Tel Aviv leng ba ka nong ba Hebron ka badan ha West Bank. Kala kam ba ki shipai jong ka kila dung da ka kukri ya we shipai Israel shwabakin senret kuli na phang. Unong sensyar bah kli du jong ka Iran u Ali Khamenei u loong ba ka daw jong ka jingkan at ha West Asia. Kadai na mar ka jingman muslia jong ka United States bat katu kat ni teli kiri Europe. Ula kren ya kani hadin ka jingalang jong u bat kiri Shampang jong ka Iran na ka benta ban wanra ya ka shongsuk shongsan bat ha kani ka jingamir jingmun ha pedeng jong ki. Kilap ba ka daw jong ka jingkan at kadai na ka jing muslia jong ka America bat ri Europe. Kador jong ke jur ha Nepal kala kiu kensan namar ke jing shaling shop ke jakarap ha ka jing shlei ka bajur ha ka taikari. Nalor ki jur ki wei pat ki mar bam ru klas dang man kiu dor na kada ko jing lot buon ha ka bai kit bai ba namar ba buon ki surok la sha rong ha ka Ka jing ya brio ha Nepal na kada ko jing shlei kala poi sha ka arspa arpun rungun. Dikitu kilong ki Khubor ha kimat mentasi. Kublai.